bandai trik nailar arhajar arpsau hadian bayobat eki khasan ngot ki nong di bat nong di drugs na jan ko OST Center ka badan Civil Hospital Shillong ka Newtop Youth Council Marmar hakani hi ka jo ka si kala let banya kandu ya DHS bat dawa badai ban penkan ria no ya ka take oral substitution therapy na Civil Hospital Shillong kadaw ka bapelong ya ka seng bandawa penkan ria no ya ka take center kadai na marba ka jingdan ka take center kala pelong penban ka jaka ya di bat ya thit drugs halor kani ka seng kala yo ru shibun ki jing ujor na ki riu pat ba ki dan ru ki brio ki barung shapo hospital bat tu ya ki tiar gitar jong ki bathia pang ka seng kala aipor shitayo ba ka DHS kadai ban penkan ria no ya ka take center jing ujor betul jing pentip kamtam ya naki rupat ba ki balik shim dawai hapo civil hospital Shillong bukum juru ki ba syong thia pang ki ba thia pang ki kamera ki ba per jong civil hospital bam dei tang naki rupat ba rewat ki nong tre jong civil hospital ru ki la pentip ingi ba ka jingdon jong kani ka OST kata ka oral substitute therapy center ka bade ka jaka na taban ai ki dawai ki ni ki brio ki ba melin lani ki bla melan hakani ka jingdi drugs bahkan long kum kita ka substitute kena bakin lak ban lat na kani jing kerni o drugs ndrei kani ka jing don jong ko OST center te civil hospital ka pen kela penban kata ka jaka ka bakini beri kin yo ban shim kabu ban le i ki kam ki ba per ki kam be an ki ba per bat ki kam ki ba pentut ya ka shong sok shong san ya ka yat ka yeng ka thia ka dem ka jing bha jong ki pat ba hi ngiyo jing tep ba kini ki beri ki ba million man wan kani OST center ki wan da ka jing mut lane da ka jing perkhat ba kin wan ban shim tu dawai nang tu ha ka jing sha ka jing betha jong OST center ka long ba kin wan na tu ka jaka pin shim yo ta substitute lane dawai bat pi dei ban mi no na po ka compound jong ka civil hospital ndri kini ki beri pat ki shim kabu ya kani ka jing don jong OST ki wan ban da ka jing thmu lane da ka jing muddur bagi beri kin perkhat wan ban shim ka dawai bat lamba kata ka jing yo la jong ki ban rung ko OST center ki let pat ban rung shi ki kamera ki ba per jong ka civil hospital bat ki tu ye ki tiar kita jong ki nong thia pang be ki nong apang itu iki mobile kim i show wat iki flash ki ba ki nong pang ki bu nam ta ban di lane ban bu iki kluj lane shit ki jong ki dei dang kata ndala dep nang tu ndala dep kata ka jing shim dawai na po OST ki yeng he ki mau kendon ki bedon jong ka civil hospital ki di biri ki di skret ki di yau kanja hang tu dei dang kata ki pendon kam ru wat iki kentin ki kentin snew ki bami ki kentin klemakor ki bami naki sentur ki jong ki namar ki brio nda ki ladap ban ya di yau new jing di penbuat kim so thu ki ke ba ki le ki sapen mi pat ik ki kentin ki ba fair bat ki le ri ki kam tu kam thiam khna ba ki ni pat ban thit yo drugs ke ka bangi lap mane ka sngi nakliang yo ka seng din bangi let ka tu ka jaka ka jing mudur ka jongi kalong begini ki brio kin wan ban shim yo dawai ndre ngilengwa bahabang ilap badi kispa atli gitu ki container ngilap mene baya ka civil hospital pelat syu kabadi ka jaka sumar kabadon hang ni apa deng suar kini kinong de ki wan ban terwa wa di drugs hapo ka compound lane ka kherdop jong ka civil hospital Shillong ya ka bangi la yo ban thang mene di kispa atli gitu container na kini kinong de tinging yo iba ka jingdon jo kani ko OST center hoi mdei bangi persya bandon kata ka OST center ha kanu ka jaka andre ka bangi persya kalong ba mdei ban bu ha ka jaka pat ba namala da bu ka jaka pat ba kalong kumba ailat ikini ki brio ki ba melien bantu bantiem ki ba melien man le ki kambe an ki ba bunjat ba kumju ru kalong ka jing thut pat ya ki brio ki ba wan ban pendon kam shisha ya ka civil hospital lamba ka jing wan sim dawai ki jongki lamba ka jing wan thia ban sumar ya ki jing pang ki jongki bat kumju khamtam be ru ya ki nong trei ba po staff kum ki staff po civil hospital ki long ba lada bu tang sipang ya ka skuti bat hapo compound jo ka civil hospital lada bakla la satu kitiar kitar la syapen kedia ki yet bakum ta ter kini ki beri ki tu wat ya ki skuti ru napo compound jo ka civil hospital bat ha jing yo bat ka jongi ya kini kinong di bat kinong di ya drugs hapo jong kanika da ka jing keli per jongi ngisu thu ba ki beri ki badon bentah kanika tu ka them hang ni hapo civil hospital dei ni ki beri ki ba pendon kam ni kanika OST tengi na kaliang jo ka seng hadin mangilalap ya ki mene ngilawan mentah ka sngi ban ni hajing sha ban ni kendu i director jong ka DHS hang ni hapo office trekam ka jongi be nama ka jing bom don jong ka director ngila i kendu ya i joint director ngila ai ka jing tho da ka bang ngila pen pa ki jing shisha ki jing lap ki jongi bat ru
bandawa na ka DHS namar ko mangitip hot ka OST ka ka center ya ka balabu ta ka Meghalaya AIDS Control Society ndai ka jakapat ka de jong ka civil hospital ka bade jong ka Department of Health jong ka Sarkar Meghalaya ka umut balada ka DHS kam ai jaka ka max ka nomla banbu apo civil hospital ta ka jing dawa ka jong ya ka office jong ka DHS ka long bahapo sitayo kidai banweng ya ka OST nakatu ka jaka lang ba ka jing ekran ba ka max ba kata ka mo ang IP baka jing don jo ka OST ha jing shisha kandai ka jaka ka banyarap ya kini gibri ki bakwa ka shisha ban kala namar kini ki substitute akaba kini kinong di ki blakerni lara kimyo shu yo drugs bari ki ai di ki substitute ningi lengo ba hang tu hapo jong ka tu ka jaka ki pen kala penban kita ki jakadi pemangilala mene ki don arngut ki supplier ki belawan ra ya ki drugs banwan di haki tu hiki kena ki bomut banwan shim ki dawai na to OST te kani ka ba penlengo yang i ba ki bor sarkar lani ka bor pulut ki jongi ki le ayu namar ba gajing shisha ki OST kimdi ki jaka lani ka civil hospital kuman ong pi kamdi ka jaka ban yedi thi drugs dai kini pelen ki yedi thi drugs lam dai banging ile kala di hak to ka jaka ngam tharai kini ki ikin pau perthai tingi ngi so ban kentu ki bor ki badai pet ba kam tam ki jaka pat ba ki jongi ki hospital ki jongi ki school ki jongi ki college ki jongi kimdi bandi ki jaka ki ba ya udrak selala ban khayi mo pelen lani hamadan ti ngi so ban pendrem ya ki bor ki badai pet bat ngi kentu ki ba ki dei ban shimkhya ya ka kam ha ka bala ban shat ya ki ngi doni ki anti narcotics task force ki ba ka badan bateri kam ni apa district ka jongi ni sor shillong ka jongi ngi so ban kentu ki ban karpa ki ba so ba shimkhya ya la ka jong ka kam ke ka ba pidai ban le ping ngoro ban pan pau kini ka we dang ha kini ki banai ki bala dap ni okem yu ka ba la paru ki news ndre uniu brio ubangi ngi kem ho ngim don ka bor ban kem ni iba menen uniu ju hi brio sha kem ha po sang bangla ka ba udang thumu banwan ra iki drugs na gohati ban supply shani sislo kani ka pan iba ke ka bangi ngi le kam dei bangi shule klam datip uni ubriu bala syabat hangi bala syami haki kubor ru bude ubriu ba supply ngitip ya ka jaka ka bosa ru teka jing kali ka long ba kai ka ba ka intelligence wing lani kai ka ba anti narcotic task force jong ka police department ka le bakim la ban but din ikum kini kibri haka jing shong ka jong i mene haka tu ka jaka ngiyo ya ki phone call ki bawan how to supplier dagi spa tali haka por bangidon arlai kentam tu ki ba kwa ban thiet ya udrox no ni ubriu Hika police department kalak bantrak yang movement juga babun ki brio lara kamon bantrak. Teka jingkli kalong beli kini ki supplier ki ba ade ki ba supply bro ko shalong ki bawan ra ni ki jaka ki ba pier beli kamla bandi li ki kat kum ki kendon jokaan. Tingi so ban kentu ba hot kaseng kanom shong that ngin dang yai teng ban le ikin kum kini kam ban penti kena ba uni udrak sum dei ban rung ha ki tliu yeng lane ban penjot ya ka jai ban rio ka jongi kham tam ki khun samla ki jongi ningi so ban ong ru ba ki bor pulet ki don la ka jong benta ban le bat ki bor ka an ki don la ka jong benta ban le tingi so ban kentu lomba kani ka jinglap ka jongi kan dei ban pen ban penyoi ya kini ki bor pulet ban pen peskor ya ki ban pen sothur ya ki ba udrak las dang ban jelei ula jelei ha kani ka ri ke be ka jongi bat ka de kamram jonga bat jongi lang baro ban ya trelang halor kani benta